Ïoh rah pisa. Ïa nang leit phi sha ïing. Phi ong phi nga trei hangtei ha block office. Ong kine kine ki block kine. Ki paralok kiba peit, wat sngewbha like, share, subscribe. Ym miss ïa ki upload jong ngi. Te khun, hi mynta la samla. Te la dei ka por ban peit briew, te da pyrkhat bha, da peit da jied bha ïa u briew uba don ka kamai kajih kum uba trei kam sorkar. Uba trei kam sorkar ïoh beit man u bnai. Namar ka pyrthei ba duk ba kyrduh mynta. Tang ba long kumta kin ïoh phi shu ong uba style, uba teng wat tang ba un thied biri ïa lade ruh um don, te phi da peit bha da uba la trei kam sorkar. Man suk hi ka lawei mo. Ni mo. Ïa kata te ngan tip shaei kein ma nga. Kata te ka shong ha ka bor uba na jrong em. Kat haba u pynïathoh, u pynïabuh. Phi ong ka mon U Blei, ym dei ka mon U Blei. Nyngkong ka dei ka mon jong phi kein ban jied. Mynta lada ma phi, phi jied te U Blei u pynteh hadien kein. Ka samla style tang ka riam namar ba ka kam ka jam um don. Mynta isynei bha ïa ki khynnah samla kiba ki la pule, ki jingpule kiba bun, kiba heh, kiba heh hynrei ka kam ka jam kim don. Wat tang ba kin thied biri ïa lade ruh kim don, na kata ka daw peit da u briew uba la trei kam sorkar lypa, ban suk ïa phi. Ka pyrthei jynjar kat kane. Shisha. Tip, ong kumno tip, ani. Dep situ leit, leit, sembrang ku. Mano, wai ni baba shano? Shu wan kai phi. Wan kai, lah, lah. Ta baba phi kyrteng kumno, jait aiu? Nga kyrteng Uncle Drop. Ka jait Shamator. Sa shano? Ka shnong ka dei na Mawshaweit. Ka don ha shiteng riat, Tamdong. Dei kynthei don. Ym don re. Hu, kito ba samla tip leit shano, leh kaei, trei kaei ym tip re. Shano me leit? Ngam tip. Tip shano khynnah samla. Phone sa phone, i don shaei? Ka phone ruh don battery da. Ta phi dang leit pule ne phi leh aiu ne baba? Nga trei. Trei haei? Nga trei block. Oh, trei block. Ha. Oh. Mynta la dei ki phew snem. Nga sngewtynnat. Ani ta trei ha block. Ni ta kumba phah U Blei. La phah U Blei kumba kwah. Oh, kata ka la wan ni man. Oh, kat se. Khun. Toi. Oi toi. Wan hangne khun, wan rah bad shang kwai. Wan le. Wan. Shong hangne, shong, shong ne. Hei, ine i bah i wan ïakynduh ïa phi. Kyrteng kumno sha baba? Kyrteng Uncle Rom. Oh. I wan ïakynduh ïa phi. Dah, khublei. Nang pynsong sha u kwai he. Ïa i baba. Te nang ïa shong ngan leit kyntiew nga da ka sha ho. Ha, ta, ta. Yes, yes, yes. La don bok mynta ngan sa ïoh pyrsa da u sahep block. to ïa ngi. Kat ka jingbha briew jong phi. Ngam pat ju ïohi kynthei samla kum ma phi. Nga i. Itynnad aïu? Oh, itynnad u syntiew. To, shim ïa dih ne ka sha. Ani. Dih lang phi ruh khun. Dih phi me dih. Dih ba phi khun. To dih ma. Dih lang bad baba. Nga ba ruh kwai la phi. Lei mo me. Bam thymmai. Wah, wah. Te hi khun la ithuh slem mat ni baba. Nga shu ïohi hi teng teng ïohi ngi ko. Tangba ngam tip kein ba i don jingmut kata mo. Te mynne phi ong ba itynnad. Te nga tymmen briew nga la sngewthuh ba phi itynnad. Lei lei, kaei kaba ma phi phi don ha ka jingmut jong phi, ngi ki tymmen la tip lypa. Te ma nai tieng, nai khuslai da kren beit nga ruh nga hun. Ong beit. Ta kein nga ruh ong ba nga don jingmut ïa i khun jong phi mo. Ngi ta ka daw ba nga sa itynnad palat ïa i. Nga sa wan ha ïing ruh wan pan na phi kein. Nga ruh nga sngewtynnad kein ba phi wan ha ïing, ithuh ithaw kumne. Ta kawei ruh ba phi briew ba la rangbah, la don la ka kam ka jam. Te nga sngewtynnad. Khublei shibun. Tynnad phi. Nga te mei kumba phi mut ma phi kumta hi ma nga ruh. Ne phi sngew kumno lada ma nga bad i Toi ngin ïa long noh kawei. Nga lei ngan ong kumno. Ka shong ha i khun kein i Toi. Lada ma i ruh i sngewtynnad te nga kmie lei nga sngewtynnad beit. Ne kumno ne khun? Nga lei te mei phin ong aïu. Phi la mynjur lang ma phi ka kmie te nga ruh nga mynjur lang hi em. To kata da la long kumta te la ïa biang baroh arliang te ïa pynbeit sngi noh mo lano ban ïa pynbeit. Ne? Biang hi kiaw kata. Tang ba ban ïa khawai kaba heh ban ïa leh kaba rem ba rem tam long phi. Ma phi la tip ka pyrthei rem mynta lei. Lada long kaba lah ngi shu ïa leit tang shi ïing baroh. Ta, hanang ïa duk kyrduh katne mo. Katne. Ngi hap ban ïa kunai na ka bynta ka lawei mo. Ta, ngan pynbeit noh nga ka tarik mo. Ha, ta, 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 ta. Oh, tu khun. Oh, Ben. Ben. Oi. Oi, bai. Wan hangne. Wan hangne khyndiat khun, wan. Shane khun. Leit ong noh ïa itu i mama itu ba sa thoh. Wan khnang lashai, nang khnang ba. Nang jong phi ba, ong i kong jong phi ba nang thoh noh. Wan khnang lashai noh. Hei, leit ong. Oh, mate. Mate. Ri, bab. Mate, oh, don bok phi don ha ïing. Nga shu wan ban ong ba i mei ngi i ong ïa phi ban wan khnang ha ïing jong ngi. Namar i kong jong ngi, kyntiew kurim noh ta. Kda i mei ong wan khnang pynbuh jingduwai. Te lano i mei phi ong? Te la long kaba lah te lashai. Oh, lashai? Hooid. Ani lashai te bun kam bha hap leit shitu shitu ni kane kan long nongpynduwai nongsumar briew te. Bun kam shisha phi tang to. Namar i kong, ki dei khun jong i kong Plung em? Hooid. Oh, to, to, to. Sa ong ïa i mei sa wan lashai de la kham miet ruh lei lei. Ramarjan shane mo. Oi to. To tang wan beit. Ïoh, lashai de lei. Oi to, ma leit shong mo. Hooid, to. Hap leit pynduwai shatu. Ïa. poi kha sha sngi kan don ka jingïathoh ta. Pynduwai shuwa shiphang. Ïaid nangtu nan. Oh, ïaid nan le. Oh. Oh, Kong Plung. Shano? Shano? Oh, di shane mo? Oh, mama te wan, wan shane, wan. Ki la wan. Oh, hangne mo pynkhreh na. Ha. Kamra heh to. Te la ïa poi lut ki bahaïing bahasem. Oh, la ïa don lut kine bahaïing. Oh, kine ki rangbah hangne mo. Ki la ïa poi to. Shong noh hangne. Te ki bahaïing jong i pyrsa. Oh, ki ïa don shapoh mo. Khot noh. Nga sdang noh namar ba tang na bynta jong phi te. Kong Plung nga dang wan la kata baje hynrei te ni nga la thait baroh sngi wan pynduwai. Kylleng kylleng shatu. Ba la noh artat ka met la tymmen. Ka pyrthei te la thait hek to. Kan shu pynduwai pynduwai khnang ba kan neh kane ka longïing longsem kan phuh kan phing. Te inei Pyrsa. Pyrsa phi, te kyrteng kumno, ja ïoh? Nga kyrteng Uncle Drop. Nga jait Shalatuin. Jait Shalatuin. Te Uncle Drop. Ym ju kham ïohsngew ka jait Khasi mo. Ym ju don. Khasi te, ta. Ym lei lei. Ju hi, te ngan sdang noh. Kane ka duwai ka phirat mo. Te phi long nga sngew i ong te ba ba wan khot ïa nga phi long niam. Tynrai. Oh, dang long niam tynrai. Kata ka daw nga la rah lypa. Oh, Pylleng. Chubat khyndiat. Te kane ka khapiah, ka kharew nga rah kane. Kane ka dohkha. Khapiah. Oh, sying ruh don. Kane ka sla lamet bad sying la buh hangne. Te ngin ïa sdang noh mo. Te ngin ïa pynduwai noh mo. Sngap noh. Te kumba la buh mynta U Blei ban don ka sla bhah sla bynta na bynta u rang bad ki thei. Te mynta ka sngi ka por ka ïa ka la poi ha kaba i Bah Uncle Drop Mian Mian Tok Tok Shalatuin. Ka sla bhah jong i la dei bad i Kong Toilet. Kumba ngi ju khot i Kong Toi. Te to ai ba kane ka jingduwai ka phirat ka jong nga. Nga tip thikna ba yn don ka jingïaieit bad ka jingïadom, ka jingïashrut bad ka jingïamai. Ka kiaw kiaw ka kaw kaw kan don beit ha ïing ha sem. Nga thikna ïa kata, hynrei wat ju ïa ktah kti bad wat ju ïa pynmynsaw iwei ïa iwei mo. Khamtam ma phi ko u rangbah, ko Bah Uncle Drop Mian Mian Tok Tok Shalatuin. Ïa sdang noh sa ka liang jong i Kong Kong. Phi te phi la long Khristan mo? Oh, te ïa phi ngan shu pynduwai Khristan noh mo. Te hap ka liang ka riam ka beit, te ïa ïeng baroh khoit. Ïa Khristan, hap pynduwai Khristan. Phi wat khuslai, nga pynduwai lut baroh ki jait jingduwai. Muslim, Hindu, Buddhist, Communist. Ka jingduwai Khristan, ka sur ruh ka lah ban kylla khyndiat khynsoit. Namar katkum ba shah ka niam, kata hi nga ruh ngan pynkylla ïa ka sur ruh kaba nga ju pynduwai mo. Lada dei ha ka niam Muslim ruh nga pynduwai. Am, yam, yam, yam. Te mynta da Khristan, te ngan ai da ka sur Khristan. Nga hap riam bad u Trai. Hei. Hap sdang noh ka dei ka jingpynduwai. To ïarap ma phi. Ko samla. Oh, to. Te ngin sdang noh ka jingpynduwai ïa phi ko khun. U Kynrad na jrong ba dei u sla bhah jong phi ko kong Toilet. La dei u Uncle Drop men men tok tok sa la tuiñ. Te kumta la phi pang ma phi, yn ri ma u, la daw shitom ma u, phin peit ma phi. Kat kumta to ïa tim, to ïa tla katba phi mon. Hynrei wat ju ïa buh nud buh shun. Mo, tang katne ka jingduwai lada phi lah, tang katne ka longïing ka longsem ka la bha shibun. To kata, U Blei un kyrkhu kyrdoh ïa phi. Wa, ine phi dang don hangne. Phim leit trei. Mynne phi mih phi ym leit trei noh. Nga dang mut ban leit kan? Te nga wan ong kata tulop ngin leh kumno namar ha ïing ruh ine i la phah shun, i la ong mo ba la don ka pisa ban thied ban thied ïa i. Te. Tulop ïa u, namar nga hap leit wad ïa i di trei tulop. Te leit sha shi ngan leit nga shi di trei ngan leit wad tulop. Ni, ni wad shano kan ïa itu. Ni. Naduh mynne i da. Mynstep i ong ngan leit sha jaka trei ngan i wad tulop. Mynta la miet, la poi sa ka miet. Ni ngan i wad shaei kan. Ni nga wan sha block ruh ki ong bym don kum ita i bah Uncle Drop ba trei hangtei. Mynta shaei kan ngan i wad. Ni nga la jynjar. Sa la poi sa ka miet kumne. Ni. Ni nga peit nga i kum i bah bah, i dei ne ym dei tei. Kumno kumta. Ni nga i kum i bah bah, i dei ne ym dei tei hangtei. Ngan leit kylli ne kumno ne kumto. Ïa ngan shu leit peit noh hajan phi. O, i dei kein i bah bah. Wa. Trei hangne pleng. Nga mut i trei ha block. Kane pleng kata ka block jong i. O, kata ka office jong phi ka dei hangne. Kumno phi wan shane? Nga wan wad ïa phi naduh mynne mynsngi. Naduh mynne mynsngi nga bad i mei ha ïing ngi la ïa ap pisa. Nga la wan wad ïa phi ruh mynne shatei sha block. Te haei kata ka tulop jong phi pat? Nga dang ap te, nga dang ap customer wan thied ïa ki mawblock. Da ïoh dien mawblock te nga la ïoh wanrah pisa. Ïa nang leit ki sha ïing. Phi ong phi nga trei hangtei ha block office. Wan kine kine ki block kine. Haba nga la ong ba nga trei block, nga kham ong te ba trei ha block. Mei jong phi ruh ba sngewthuh bakla te man. Ni. To, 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 nga leit noh hi la, jan dep attack nga la kut, nga la kut bylla te la miet. Kan lum noh nga kine. Ni, bersar hapu ha. Bersar hapu trei biang. Oh, ya, mak, ya. Wah, balei kumne? Phi wan wad ïa pyrsa ong, mareh sngi. Balei ïa kumne pat leh susi. Ïathuh khun, ïathuh i mei. Balei? Oh, balei? Ni, ngan ong shuh kumno kane. Ni. Balei ïa kumba thmu khlem long mei. Khlem long khyndiat ruh. Kaei kata ba khlem long? Ni, ngam shu nang batai mei. Ngam shu nang batai shuh ni, ngam tip shuh. Ni. Balei? Ni kumei, phi khlem da tohkit. Khlem da wad bniah u briew ba kumno kumno. Khlem da poi pyrkhat, mut da kumwei, long da kumwei. Eh, apa ni? Wan trei wan kpa ni. Kata dang wan, to u nongtrei office block. Shano kata tulop? Wai, kiaw. Mynno nga ong ba nga ong ïa phi ba nga trei ha office block. Haba nga ong nga trei block ruh. Wai, di kiaw te. Mynne nga ap customer ban shim to block teman. Ïa ba nang ngai ïa. Ate ba shi block la dung da ki spah tylli. Ong ba ngan shim to block ne teman shim to. Nta ki ïa pisa kiaw. Balei nang pan kylliang nangto nangto ba duna i kiad i rusun. Lane pan kylliang khaw shiteng ruh. Ni kiaw te mer in suthu te ni. Ko sohsat. Kata ka trei block nga nang mut ha office block. Tama trei ïoh tu maw block. Wow, ko Blei.